briew jong nga, ki langbrot jong nga. To ai ba ka kti jong me kan long pyrshah ïa nga. Namar ym dei ma ki ba leh pop, hynrei dei ma nga. U Blei u ong em. Tei ka duwan na kane ka jaka. Bad kaba ngi tip kaba une u David u tei ka duwan ha kane ka kyntem ka jong u noh Arnan. Hadien kata la buh ïa ka jingkñia, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka por kaba u David u tei kane ka duwan. Bad mar ïa dep tei kane ka duwan la buh ïa ka jingkñia, ka por ba dang khot siew, ka ding na bneng ka la hiar, ka la thang duh ïa kane ka jingkñia. Bad ha kata ka khyllipmat hi ka la pynsangeh ïa kane ka khlam ha Israel. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka janmiet ko ki ban ki para jong nga ha U Trai. Lada ka jingbakla ha ka jingim jong phi ka pynlong ïa phi ban duh noh ïa ka jingsuk ka jingkmen. Lada ka jingbakla ha ka jingim jong phi ka pynlong ïa ka ïing ka sem jong phi ban jot, ïa ka jingim jong phi ban sah tang ka jingbabe suda. Ka don ka ding kane ka janmiet kaba na U Blei kaban pynjot, kaban pynsangeh noh ïa ka bor jong ka jingdum baroh kaba ktah ïa ka jingim jong phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi. Ai ka jingthap kti sha U Trai. Ka ding kaba san kaba nga kwah ban pynrung ha kane ka por ka dei ka ding jong ka jutang bad ka jong ka jingpynkyntang khur. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka khyllipmat ko ki ban ki para jong nga ha U Trai. Lada ka dei ïa ngi kane ka janmiet ba ngin ïateh jutang bad U Blei, pynthymmai ka jutang jong phi bad U Blei, nga kwah phin leh ïa ka. Lada ka dei ïa phi kane ka janmiet ban pynkyntang khur ïa la ka jong ka jingim, to ngin leh ïa ka. Lada phi sngewthuh ba phi donkam ïa ka ding na ki kti ki jong U Blei ha kane ka por. Namar ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong kumne. Ngan pule ïa phi na ka Nyngkong Thessaloni ha ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 3 bad kaba 7. Kane ka long ka mon ka jong U Blei ka jingpynkhuid ïa phi keiñ. Bad ka dkhot kaba kham shadien ka ïathuh ïa ngi, ka ong U Blei u khot ïa ngi sha ka jingkhuid. Bad uta u bym kohnguh, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi u ong u leh pop ïa U Blei. Haba nga pyrkhat ïa kane, ba pleng kaba U Blei u khot ïa ka jingim jong ngi na ka pyrthei sha ka hima jong u, na ka jingdum sha ka jingshai, u khot ïa ngi ba ka dei ïa ngi ba ngin pynkyntang khuid ïa la ka jong ka jingim. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka Testament kaba rim, ha kawei ka por katba u Abraham u don ha kawei ka jaka, u kohnguh kawei ka jingkhot ka jong U Blei, u leit ïaid sawdong sawdong. U Blei u ong to khie leit bad ngan pyni ïa me kata ka ri kaba ngan ai ha me. U mih u khlem tip shaei ka don kata ka ri. Ynda la poi kawei ka jaka ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, U Blei u ong tei ka duwan na kane ka jaka. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi u Abraham la tei ka duwan, u la buh ïa ka jingkñia ha kata ka duwan. Bad katba u dang buh ïa ka jingkñia ha kata ka duwan, u la duwai ha U Blei. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi haba u la duwai ha U Blei, Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ding ka la meh ha kata ka duwan. Ka ïathuh U Blei u hiar da ka ding ha kata ka duwan. Bad kaba kum kane ka por u kren ïa u Abraham u ong, naduh kane ka sngi me la shem ka jingsngewbha ha khmat jong nga. Bad u ong ngan ai khun ïa me. Bad kane ka long kata ka ri ïa kaba nga la kular ha me. Bad ïa kane ka ri ngan ai ïa ka ha me. Nga kwah ban ong ïa phi ka janmiet ko ki ban ki para jong nga. Lada phin ïateh jutang bad U Blei da ka jingkñia, da kaba phin kñia noh ïa la ka jingim ha khmat jong U Blei, ha kane ka janmiet kan don ka ding kaba meh. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, haba ka ding ka meh, nga kwah ban ïathuh ïa phi lada baroh shi katta phi ïaid wiar da ka jingim kaba kynja mynsiem jong phi, phin ïoh ïa ka jingïoh kynti ha kane ka janmiet. Nga kwah ban ong phi don bad kiba U Trai u la khot ha kane ka janmiet, nga kwah phin ïa pynthymmai ka jutang jong phi bad U Blei. Namar kane ka long ka janmiet ha kaba U Trai un rah ïa phi sha ka jingkhot kaba u la khot ïa ka jingim jong phi. Kawei ka bynta kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, bad kata ka long mynba u Moses u pynkyntang ïa ka tabernacle. Katba u la pynkyntang ïa ka tabernacle, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, haba la dep ban duwai ka ding ka la hiar na bneng bad ka la sangeh ha kane ka tabernacle, ka la ing ha kane ka duwan kaba don ha kane ka tabernacle. Ha ka por kaba u Solomon u pynkyntang ka temple, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ha kaba mar ïa dep ban duwai, ha ka lynnong kaba 7 dkhot kaba nyngkong, 7, 14 ngi ju tip barabor. 7 nyngkong ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ding ka la hiar na bneng bad ka la bam duh ïa ka jingkñia baroh kaba u Solomon u la kñia ha kata ka por. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, kane ka dei ka por ba pynkyntang ïa ka temple. Nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u shong hangtai tabernacle, um shong shuh ha ka temple. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, u shong ha ka dohnud jong ngi. Namar ka Baibl ka ong ba ngi long ka temple ka jong U Blei. Bad ha kane ka janmiet lada phi pynkyntang ïa la ka jong ka jingim, kan don ka ding kaba hiar. Nga kwah phin ai ka jingthap kti sha U Trai. Phi lah ban ïa kane ka por. Namar nga kwah ban ong ïa phi, U Trai un pyndep ïa kaei kaba u la kren. To ngin poi sha ka bynta kaba san kaba nga kwah ban kren, ka bynta kaba hynriew kaba nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka janmiet. Bad shuwa ba ngin leit noh sha ka jingduwai, bad kata ka ding kaba nga kwah ban kren ha Ha kane ka miet kaba hynriew ka dei ka ding jong ka jingshakri. Ngan neh kham slem ha kane ka bynta bad nga ngeit skhem phin mih na kane ka jaka, phin leit phai sha ïing. Kan don ka jingshitrhem ha ka dohnud jong phi ban shakri ïa U Trai. Bad nga kwah ruh phi don ha pdeng jong phi kiba U Trai un sei ïa phi ha kane ka jaka. Phin long kum u Jehu kiban ïaid ïa ka ri ryngkat da ka jingshitrhem. Phin ïaid ïa ka ri ïa kaban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin mih na kane ka jaka ryngkat ka ding. Bad nga kwah ruh phi, U Trai un pyndep ïa kaba la thmu ïa ka jingim jong phi. Lada kane ka janmiet phi meh ding na ka bynta U Trai. Ka bynta kaba hynriew, wan kwah phi na ka janmiet ko ki mane para jong U Trai. Ka ding ha ka jingshakri. To ngin pule na u Lukas ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 8. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Na ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 8. Lane kano ka briew kaba don 10 suka, lada ka la jah noh shi suka, kan ym thang ïa ka sharak ban sar ïa ka ïing, ban wad biang biang ruh haba ïashem ïa ka? Lane kano ka briew kaba don 10 suka, lada ka la jah noh shi suka, kan ym thang ïa ka sharak ban sar ïa ka ïing, bad ban wad biang biang ruh haba ïashem ïa ka? Te ba ka la shem, ka la khot lang ïa ki lok bad ki paramarjan, ka la ong, to ïa kmen lem bad nga naba nga la shem ïa kata ka suka kaba la jah noh. Baibl U Jisu u ong phi phi long ka sharak. Ong phi phi long ka sharak. Hangne ka kren shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Ha kine ki lai tylli ki pharshi kren shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Na ka bynta kiba la jah. Na ka bynta kiba la jah. Na ka bynta kiba la jah, bad na ka bynta kiba la jah. Bad nga kwah ban ong ïa phi, U Trai haba u wad ïa kane kaba la jah, u donkam ïa ka sharak kaba meh. Haleluia. Phi phi long ka sharak. Nga kwah ban ong ïa phi, ka janmiet phi long ka sharak. Hynrei ka donkam ïa phi ba phin meh ding. Namar nga kwah ban ong ïa phi, un ym lah ban wad ban shem ïa kata kaba la jah lada kane ka sharak ka khlem meh ding. Nga kwah ban ong ïa phi, ka por U Trai un ym pyndonkam ïa ka sharak kaba meh. Hynrei un pyndonkam ïa ka sharak kaba meh ding, ïa kaban wad ïa kaba la jah. Ngan ong ïa phi, ka janmiet bun na pdeng jong phi phi kwah ban, phi ju duwai bad phi don ka jingangnud, phi ong, Trai pyndonkam ïa nga. Un pyndonkam ïa phi lada phi meh ding. Nga kwah ban ïathuh ïa phi shaphang uwei u briew jong U Blei. U khlem phongsut, u khlem deng tai kumba deng ma nga. U khlem don ka jingnang ka jingstad kumba don ma ngi ha kane ka por. Hynrei haba ïaid ma u kylleng kylleng, ki paidbah ki ïa bud ïa u. U phong na ka sngi mrad. Haba pynlong jingïaseng ma ngi, pynlong ha jaka ba kham pdeng namar ba ki briew kin ïa wan. Hynrei ba une u pynlong jingïaseng ma u, pynlong ha ri khlaw, baroh baroh ki ïa wan. Dei tang kawei ka daw ba ka Baibl ka ïathuh ïa U Jisu haba u kren shaphang une u briew, u ong u long ka sharak kaba meh bad kaba tyngshaiñ. Bad uta u dei u Ïoannis. Balei ba ki ïa wan sha u? Namar u long u briew uba meh ding na ka bynta U Blei. Nga kwah ruh phi, ka janmiet, ko ki mane ki para jong U Trai, U Trai un pyndonkam ïa phi lada phi long ka sharak kaba meh ding. Nga kwah ban pynkynmaw biang ïa phi na ka Hebru lynnong ba 6, dkhot ba 7, ka Baibl ka ong, u pynlong ïa la ki shakri ka ding kaba meh. U pynlong ïa la ki shakri ka ding kaba meh. Nga kwah ban ong ïa phi ka janmiet, lada don na pdeng jong phi ki ong, kumno U Trai un pyndonkam ïa nga? Ngam don ka jingnang jingstad, ngam don ka spah kumba don kiwei, ngam don ka kyrdan kumba don kiwei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ka janmiet, U Trai um donkam ïa kita baroh. U donkam tang ïa kane kawei. Bad kata ka long, lada phi long ka sharak kaba meh ding, un pyndonkam ïa phi. U don uwei u briew jong U Blei, u bym don jingnang jingstad, u bym nang ban tang ban kren phareng. Hynrei U Trai pyndonkam bor bah ïa u kylleng ka pyrthei. Bad haduh kumba 26 ngut kiba ïap u la pynim pat. Tang kawei ka daw, bad kata ka long namar u meh ding na ka bynta U Trai. To ngin ïeng lang kane ka khyllipmat. Ka don kaei kaba U Trai un leh hapdeng jong phi ha kane ka janmiet. To ngin ïeng lang ha kane ka khyllipmat. Haleluia. Haleluia. Ïa khot ïa kine ki nongrwai ban wan shane sha stage ha kane ka por. Haleluia. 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 Don na pdeng jong phi kiba don ka jingeh, ka jingim jong phi. Ha ka ïing ka sem jong phi. Nga kwah ha kane ka janmiet. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet ko ki mei ki para jong nga ha U Trai. Lada phi meh ding na ka bynta U Trai. Lada ka ding ka jong U Blei ka don ha ka jingim jong phi ha kane ka janmiet. Haba phin leit phai sha ïing. Nga kwah ban ong ïa phi phin leit phai ryngkat kane ka ding. Lada phi pdiang ïa na ki kti ki jong U Trai. Ïa kane ka ding ha kane ka janmiet. Haba phin leit phai sha ïing. Kito ka jingeh jong phi baroh ha ka jingim jong phi. Ha ka ïing ka sem jong phi. Kan ym lah ïa ka ban ïeng. Don na pdeng jong phi phi don ka jingpang ha ka met jong phi. Phi don ka jingïaleh ha ka jingim jong phi. Nga kwah phi ka don ka ding ka jong U Blei ha kane ka jaka. Yn pynkhiah ïa phi. Don na pdeng jong phi phi sngew. Phi sngew tlot ha ka jingim jong phi. Phim sngew lah ban leh ei ei. Nga kwah ban ong phi ka don ka ding ka jong U Blei ha kane ka jaka. Ka ban pynkup bor ïa phi. Ka ban pyntymbai bor pat ïa phi. Sa shisien. Don na pdeng jong phi ba la sdang ban bang ïa kiei kiei ba kynja pyrthei. Phim don shuh ka jingbang ïa kiei kiei ba kynja mynsiem. Ha kane ka jaka. Ka ding ka kan meh sa shisien. Ha ka jingim jong phi. Don na pdeng jong phi kiba don ha kane ka jaka. Ko ki mei ki para jong nga ha U Trai. Phi shim sting ïa la ka jong ka jingim. Ha ka jingïadei bad U Blei. Hooid phi long kum kine ki shipai ki jong u Gideon. Phi bat ïa la ki atiar ka kti. Hynrei haba wan kano kano. Ha ka jingsliang ka jingim jong phi. Ha kaba wan kaba kynja doh kynja pyrthei. Phi khlem lah ban ïaleh pyrshah. Nga kwah phi ka don ka ding ka jong U Blei. Ha kane ka jaka. Don na pdeng jong phi. Phi im ka jingim kaba la shah jop. Nga kwah ban ong phi ha kane ka janmiet. Kan don ka jingjop thiaw da ka ding ka jong U Blei. Kaba meh ha kane ka janmiet. Don na pdeng jong phi. Phi duwai. Hynrei phi khlem sngew shuh ïa ka ding. Phi ïalap hynrei khlem ding ha kane ka janmiet. Nga kwah ban ong phi phin mih na kane ka jaka. Shano shano shaba phi leit. Phin ïohi ïa ka jingmeh ding ka jingim jong phi. Na ka bynta U Trai. Ki briew kiban wan sha ka jingïaseng jong phi wan sngap ïa phi. Kin ïohsngew ïa ka ding ka jong U Blei. Hato phin pdiang ïa kane ka janmiet. Nga kwah phi ka don ka ding ha kane ka jaka. Kaban pynkup bor ïa phi. Nga kwah phi don na pdeng jong phi phin don shuh. Ka jingshitrhem na ka bynta U Trai. Ha kane ka janmiet nga kwah phi sa shisien. U Trai wanrah pat ïa kata kaba phi la duh noh. Ïa ka jingshitrhem na ka bynta U Trai. Don na pdeng jong phi phin don shuh ka jingthrang ka jingsliang. Kaba phi angnud. Na ka bynta U Trai. Bad na ka bynta ban leh ei na ka bynta jong u. Ha kane ka janmiet nga kwah ban ong phi. U Trai un wanrah pat ïa kata. Phi donkam ïa ka ding. Don ka ding ka jong U Blei. Ha ka duwan hangtei ha kane ka khyllipmat. Ha kangtei ha ka khet jong U Blei. Kaba un theh noh. Ha kane ka janmiet. Lada phi shim ïa ka sienjam ban ong Trai. Nga donkam ïa ka ding jong me. Phi sngewthuh dei ma phi ha kane ka janmiet. Nga kwah ba phin pdiang ïa ka. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet. Ka ding kam long na ka bynta kane ka madan. Kam long na ka bynta kano kano ka balang. Hynrei ka long na ka bynta ka jingim jong phi. Ka long na ka bynta ka jingim jong phi. Ngi im ka sngi kaba khadduh. Ka dei ïa ngi ba ngin meh ding na ka bynta U Trai. Shuwa ïa kaba un wan. Nga kwah ha kane ka khyllipmat ba phin dem ki khlieh jong phi bad ïit ïa la ka jong ka jingim. Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 1 haduh kaba 4. Te ka thylliej ding ka la long ha ka khlieh jong uwei pa uwei na ki. Bad nga kwah ban ong phi ha kane ka janmiet ka ding kan long ha ka jingim jong phi iwei pa iwei. Nga kwah ban ong phi ha kane ka janmiet ko ki mei ki para jong nga U Trai. Nga sngew ïa ka ding ha kane ka por kaba hiar na ka khet ka jong U Blei. Nga kwah ban ong phi ha kane ka por phi sngewthuh dei ma phi. Phi sngewthuh phi donkam ïa ka ding ka jong U Blei. Phi sngewthuh ha kane ka janmiet U Trai nga donkam ïa ka ding jong me. Trai nga donkam ïa ka ding jong me. Nga kwah phin rah ïa ki kti jong phi. Rah ïa ki kti jong phi. Shano shano shaba phi don rah ha kane ka por. Rah ko ki mei ki para jong nga Trai. Rah ha kane ka por. Shano shano kaba phi don. Ka ber phi dei kawei pat ka jingshakri rah ïa ki kti jong phi ha kane ka por. Rah kong rah bah ha kane ka por. Nga kwah phin shim ka sienjam. Bad wan shane shakhmat ngin duwai na ka bynta jong phi. Haleluya. Haleluya. Ïeng na katu ka jaka kaba phi shong wan shane shakhmat baroh ha kane ka por. Kam pher phi dei ki pastor, phi donkam ïa ka ding. Kam pher phi dei ki rangbah balang, phi donkam ïa ka ding. Haleluya. Haleluya. Let the fire fall. Let the fire fall. Let the fire fall. Wan ha kane ka por. Wan, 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 baroh kito kiba la rah ïa ki kti jong phi. Ïeng na katu ka ka jong u, mareh sha ka khmat. Mareh sha ka khmat, phi donkam ïa ka ding ka jong U Blei. Mareh, mareh ïa ka por. Mih na ka jaka kaba phi shong. Dep kawsiew ïa ka jaka. Ka long ka ding ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew. Haleluia. Ai ka ding ka jong. Ai ka ding. Wan ko. Wan ïa ka ding ka jong. Pynmih ïa ka jaka. Haleluia. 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 Wan na pdeng jong phi, phi ju lwet ka dohnud na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong phi. Balei phim jam shane sha khmat namar ha kane ka janmiet U Trai u leh kaei kaba khraw na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong phi, na ka bynta ki hynmen ki para jong phi. Kane ka long ka janmiet kaba U Trai un jubab, ha kaba un leh kaei kaba khraw ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Mih na katu ka jaka kaba phi shong, wan shane sha khmat. Nga dang ïai ap na ka bynta jong phi ha kane ka por. To ngin ïa rwai da ka ktien suda ha kane ka por. Ai ka ding kan hiar. Ai ka ding kan hiar. Wan bah, wan kong. Ai ka ding kan hiar. Ai ka ding kan hiar. Ai ka ding kan hiar. Ha nga. Sngew jingïam jong nga. Sngew jingïam jong nga. Ba jingthrang jong nga. Ba jingthrang jong nga. Ai ka ding kan hiar. Ha nga. Nga kwah baroh ha kane ka por phin rah ïa ka kti jong phi, rwai ïa ka jingrwai. Ai ka ding kan hiar. Rah ïa ka kti jong phi, rwai ïa ka jingrwai. Ai ka ding kan hiar. Ai ka ding kan hiar. Ha nga. Sngew jingïam jong nga. Sngew jingïam jong nga. Sngew jingduwai jong nga. Sngew jingduwai jong nga. Ai ka ding kan hiar. Ha nga. Ai ka ding kan hiar. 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 Ha nga. Sngew jingïam jong nga. Sngew jingïam jong nga.